Hallelujah. Roy try. Tip namin kini gaway. Bo blame sa Pynjot ni Pyrthei dekat ding. Kababal kaong ikata. Hindi mga syuong mga Henry kaktiin ka jong Blei kakren ikata. Kakwaban siya pensisay kata na kaktiin ka jong Blei na Petros kalanong gabalay. Kababal kaong gumni. Henry ya kita kibeneng bay kita kindaw ki bamenta ki long ki balaraki ya ki dagajo kaktiin ya kabalarino siya ka ding ka singi ka jimbitar pagka jing Pynjot ya kita ki breu ki bam reu Blei. Kata di kaktiin ka jong Blei ya kabau Blei ladap warning lupa na kabanta ka ni ka Pyrthei ka baklam Blei. Ka Pyrthei ka baklam Jisu. Blei ladap maham lupa baya kita ki bam dan you try on sa Pynjot na. Kalong tik mga kapor ka jong Noah Blei shwabun Pynjot ya ka Pyrthei uladap ay lupa iya kata ka jing maham. Rega Khubor ka bakamen ha ka ni kapor ka long ba Blei shwabun Pynjot uladap ya tu lupa ya gibreu gi jong bad tang bu ya tu lupa henrei ulapen kreru ya kalat banyada ya kita gibreu gi jong tading ta ka por ga jong Noah Blei uladap ya tu lupa ba un sa Pynjot ya kata ka Pyrthei da ka jing shlei ka bakraw da kata ka ka bakraw but ula ya tu lupa how ni ubreu o bagerteng Noah but ula pen kre lupa ru ya kata ka jing da ya Noah but ya ka long ying ka jong baka Khubor ka ni ka singi ka long ba Blei unya da ya kita gibreu gi jong balada fidei gibreu gi jong Blei fem dan kamban khuslai ge na marbangi ihang ni kababal ki thu yangi bahaga ta ka por jong Noah amdan shu weiru bahok reitang Noah ken ubahok ongktien ke jong Blei kababal ka ongum ni Genesis and reud kot kandai kini ki long gi jinger pateng Noah ulong ubreu ubahok babet haga pateng ben reud jong Noah ulong ubahok ba babet ongktien ke jong Blei uhok mdei namar bu ulong hok henry namar bu unget how Blei dei hang ta la nyo ya ka hok bau dei babet namar u kongo yaktien ke jong Blei tadei hang ta utrai ulong Noah melong ubreu ubahok ba ubreu babet tadei kita daw ngan pen kre lupa ka jingda na gamanta jong me bagata ka jingda kalong bau Blei ong Noah shnai ka yingling uong shna yingling daga ding ko per bakum ta ter ubatai kumno ban shna ya kata kalat jong jing penem ba Noah mdei ba mau shna mdei mau dan ya ta idea de Blei ba ai ta idea ai ta jing mot but de Blei uba ong yo Noah ban shna ya kata ka yingling ba Noah bolu ya snow ni ka Khubor usunget la ka nget u ko la ka ko ba shna ba tik ya kata ka yingling kat kum ka jing batai ka jong Blei uklem tau tam ya kal ni uklem penduna ya kata ka jing tau le ni kata ka jing batai ka jong Blei tek kumbau Blei uang kumta Noah usna but kumta ule but kumta kata ka yingling kalalong badeng ta ko aban ong ifi ka ni ka singi have you smoke tin jong Blei le bi tek ya kata wanum pentam wat penduna namar da Noah pentam penduna ka yingling try ka namandur ki yingling ka numlong kumba ka dei ban long kum ka plan ka jong Blei kala ban wanda ka wei pat ka dur le se kala ban pra kala ban jot tang bahawan wei slap red ru kala ban pra no kala ban lik no kala ban pei no henrei Noah ula shna bit ticket kum ka ktien ka jong Blei tadei ta kala wandur ka ta ka yingling bat kum ta kala long ka yingling jong ka jingada ka jingpenem naga benta mau bat ki long ying ki long sam ka jong ya ka tanga ka jong bali ta ki khon bai ta ki prasakurem ka jong tadei ta ko abang fi ka ni ka ski ka bamental da fi shashkor ka ktien ka jong Blei fi long ubahok khmat jong Blei na mar fi nget ho Blei fi long hong ha bat fi bet na mar fi ko ngo ka ktien ka jong Blei un yada nagata ka jing Pynjot ka ban sawan kan mawi ka ni ka wei ba Blei sa bishara ka Pyrthei ko mga le puli mentan na Petros ka yathu ingi ba Blei sa Pynjot ini ka Pyrthei da ka ding tading tau la de yathu lupa la da fi kwa ban yo la ka don ka lenti hagapor jong Noah Blei bu da ka yingling knang bo Noah un yo rung ha ta ka yingling but haba urung ha ka ta ka yingling kan mau ba ka yingling kadang ta ka wei ka jingkhang urung na ka ta ka jingkhang bo de Blei ba khang ro ta ka jingkhang ba do Blei la seal ni ula pen scam ula set igi ti tliu baro bat ka ta ka yingling am kala long shisha ka yingling jong ka jingpenem na ka benta Noah bat ka ying ka jing ula da fi pet ya ka ni ka jing shisha ka yingling la thau ka da ka ding ka mut la shu pe am ikop kumno kata ka yingling kala ban penim la ne kala ban yada yo Noah bat ya ka ying ka jong kalong tik agi ni kisingi ka bamentaro la shu pe yo tau yingling jongi ubalong u Jesus Christ mi ikop
Uni tharai un pen em yangi. Uni tharai un yada yangi. Nagata ka jing bitar ka jong Blei. Nani nagata ka jipen her kaput ka jong Blei. Nagata ka jing bitar ka ba un sa the no ka ni ka Pyrthei hatu Jisu la ban yada. Kalong tik umag ti sngi jong Noah ba ki briu ki pet ka yeng ling. Daga ding mi kop. Henry kan mau kan kwa bat nong ifi ka de ka yeng ling ka ba daga ding ka bla yada yau Noah ba ka yeng ki jong. Kalong ha ki sngi ka ba mentaro. Lada pi pet yu Jisu fi ong amikop fin sayap. Dari la sungai laga ngai fi pediang fi rung ha ka yeng ling kan mau ka tien jong Blei ka ong i kata ba habalawan tau slap kada kita ki eryong kila shot kita ka yingling pagkata ka yingling kila tengko ita ki mau ki lum henry unowa hapo jong kata ka yingling u klem chot u klem yap namar habala shot mdei bala shot unowa henry la shot ia kata ka yingling but kalong take ru haga ding pna Blei klem shot yangi henry u shot ya u Jesus Christ ha kata ka ding pna tading ta la pen mong yu try la bom yu la tiet yu la put ki teman ju la pen pong ki pan singet sha la shot i ka dur ka dar ka jong la kura la ben thieu yu bala sempat yu ba ka mat ju ka la jat lot henry kan mau i kan ni ka wei u brio am namar bu nget unum jai eu namar unget yu Jesus Christ Bible ko ang kata kum tala do eu dan no Christ la fi dan no Christ kan mau la pen shitam yu Christ kan mau la shot yu Christ kan mau la pen jenjar yu la fi dan ha u pilat na kata ken ka jing bitar ka jong Blei ba na ka jing Pynjot ka ba kraw ka ba sa the no ka ni ka Pyrthei la fi ri au trai Pynjot ya ka jing pelat namar la da Pynjot la da jenjar la da pen so sat yu khon jong u Jesus Christ ka ding phana kam tala da fi dan ho Christ Playo e ka jing pelai la da film dan o Chris. Kimi lenti ia kata ka jing jenjar wa nom babi kata ka por wa nom lenyar kata ka por wa nom duai Blei kata ka por na maram dan subala ban yarap ipi. Da ka por ka dang dan menta kat bagi yingling ka dang ple kat bagi ktien ka dang dan kat bagi jingkhang jo ka beneng ka dang ple. Pediang ye ka ktien ka jong Blei ka ungu ye ka ktien ka jong Blei wa nom long kita ki breu ki ba kendit ben riu last moment. Nget kum kini ki breu ka por ka jong Noah ki kendit ben riu anda lawan syau slap ki nget. Wanam nget adalah hap keding. Wanam nget adalah Blei Pynjot. Kata kalau slam pelat. Kata kalau dir pelat kena mentoi ya fi bafin yam kata kapor fin nyar kata kapor men kan mau Blei fin ong Jisu pediang ya kam dan jing mot show. Tadai takat ba kapor ke dang don kum syakri jong Blei nga maham ya fi kum bala maham da uno ha kapor ke jong ha gini kisngi nga maham ya fi kan mau ba ke jing bitar ke jong Blei menta ke dang thanam. Uyui ia ke jing bom hok ha ke Pyrthei. Kasnam ngamut ban ong ifi blood is boiling lene utrai usisha udah thnam makane ke por ka bamenta bo udah thnam bo the no ia kata jing thnam ke jong o ha kene ke Pyrthei tading ta la da fidan ho trai la pen kre lupa ia ke jing yada ha ke por no wa usna gi yingling bat ia kene ke jing Pynjot ka bon su Pynjot mentau la bo yu Jesus Christ menlong gi yingling ke jing yada nam ta jong i la da fidan ho Christ fi nget fi shakri u fidan ha po jong u fi rung ha po jong u fi nget u fi shakri u lalat lamda gumta fin sajat bonum ken ben ye jing thu lupa ng ktien ke jong Blei ye ge bu trai ong ka ngo ye gata tading ta finom jot pin kamen Pynjot ye jing lai luot Pynjot ye jing penem ha fi don ha u Jesus Christ nda ko yo kerteng ya ka bal ai how kun men riu u bal ai ha ni ke Pyrthei ya ka bala ben penem gi ka dei tang ke kerteng ke jong Jesus Christ ka bala ben penem tading ta bangi puli ke ktien ke jong Blei do shwaban ka Jisu wa angel lawan man ai na ke Khubor ka kerteng ke jong u long u Jesus Christ u ban penem ye ki breu jong u na ki pop jongki Matius no man kong khar puai ka kreni kata tading ta ka de ke kerteng ke jong Jisu ka bala ban penem ye fi badai tang u Jisu bala ban yada ye fi na kata ka jing Pynjot ka ban sawan ko Blei Pynjot Sodom Gomora ka jot sisa ka ding kelahap na beneng ka Pyrthei ka bangi emru kam dan je per shu menta bal ka Sodom bal ka Gomora hanrei kita ki bedan hutrai kila don lupa ya kicing da u Blei la dap kre lupa kicing da ka balong u Jesus Christ re kita ki bedan shabar na u Christ atikina be saying kong ka por sailen yar Blei sa the kicing bitar ka kraw ya kata ka jing bitar ka ba pimpat ju itat menu ka jing bitar ka balong kat ka jing bitar un the no ka pliang ka jing bitar ong ka tien ka jong Blei ka ni ka Pyrthei ya kita ki bam nget un penjenjar pun kordet iki hado kata kumbaga long ka por juno wa borok ki yap na ba kita ki bam dan Christ borok ki yap ki du jok lot bam dai du jok apung gading ya ka bala pun kre
Yo syaitan biki angel ke jo. Badi kita ki bam ngat, kita ki ba sarong, kita ki ba hangamai, kita ki bam patiau ke khubor jong ke jing shisha. Kita kin poisha ke punggading. Wat ai befin kenit beri hudo ka por. Ka bor ka dang don. Ka utrai dang ai fi ke dikalat, ya ka befin pai sha u pin ngat ya u. Ngat la ka ngat kum ba ngat u no au shulat ma. Pi re fi ngat la ka ngat au Jesus Christ. Pynjot ya kata ka jing pen ma. Tading ta la shulat ai na kata ka jing bitar ka bansawan ya ka bau blame sa the. Hagan ni ka Pyrthei ngin dua ni ka por menta. Ngat bu trai ker kui fi. Dan na pedeng jofi ni ka por fi pedeng utrai pedeng no. Kat ba ka por ka dang don. Nai pedeng belum malai u pedeng shisha. Rung ha po utrai ngat ya u. Wanum ngat utrai tang na bar, wat lom long tung ti briu spek kai na bar. Rung ha po utrai. Ai fin dan Chris kum ta la dau dan Chris long jing tau ba thamai ki ki barim ka du no hakmi ki barok ki jang long thamai to kup hiu Chris ng lep kren ni ka Khubor ni ki sngi pi aban kup yu Chris ga jing ga jong fi pi aban don shisha yu jisu ga jing ga jong fi lem da kum ta la tikna pin sa jat in the dwai ni ka por menta ka lat ka dang pli ka babel ka ong ni ka ta ri pli rom la nong bi spok ndai spok ong la da pi pla da shin na da shin tur ga jong fi bo pi pla bo jisu bo khpau la pen mi pat yu na ka jing tap ba pi nget ka do not mo ba u la mi pat bat shisha an pen em ya fi mar da ka ba nget pi yo ya ka hok ba da ka ba pi plan ak shin tur fi yo ya ka jing pen em ta ka ta fi nget ya ka do not pi plan ak shin tur pi nget shisha bo jisu di nong pen em pi nget la nyoi fi ka hok ni ka sngi pi la dan ni ka ta ka jing da na ka ta ka jing Pynjot ka jong Blei bat la da pi plan ak shin tur bo jisu di try ka jing ka jong pi kum ta fi yo ya ka jing pen em ini dua ini ke pon menta pila ban ong bat ngah ni ke ski ong try ngangat mamedei utrai jonga jisu ngangat ke do not malami pat na ka jing tap ngangat na do ka do not mga pla na ke sintur mamelong utrai jonga na do menta ke sngi jisu melong utrai jonga na do menta ke sngi ngan buat ya me ngan ngat hame ngan ko ngu ya me ngan ri hame meu balong ka jingada jonga ka kut jonga ka kut beskem ka jing pen em jonga nget me try men ma bigi pop jonga borosh ka tang le sarong ya me na khlem nget men ta ka sngi ala nget pediang ya me o jisu utrai jonga amen haleluya la nget utrai ni dua ni ka por ka menta try nga ingu ya me ni kun jeme ki la pediang ye me try ngani ka sngi bada baki nget ki yo e ka hok bada baki pla ki yo e ka jing penem ki la nget ya ka do no try ba me de utrai wala mi pat bad ha ni ka sngi ki pla ba me de utrai ka jing jong ki yo e ka jing penem try bat scam ni kun jeme o ki jing artatien ki la banwan ki jing pen sngo nang ni nang tai ki la banwan to ki nya bi thik ban pet tang shame ki nom pet shagi breu ne shakaman sha liang le ka jing batai juno le kin nget in pet tang sheng ni ka ktien ka ba em ka ban bor ka jong me adwa ingir khuni ki kon jme way pi way kin ya da ka bor kin ya da ka jing slek ka jong me kin ya hom sim ba ko jong me ha ka kerteng u jisu amen but amen try ingir khui pi la fi dan kam ki jing slok jing dwai fi la ban wan sa ka office jong ka Potternet ne prayer center jong ka Potternet hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem ni dan ka sngi ba ar ni dan himanga sngi ba ar nduk kharwei baji ter boro sngi ba da ka sisa jan ru dan mga do khatwei baje borok shisngi hagi gi sngi gi dong shakri gi jong try kila ban yarap ya fi hagi badwai barak baslok na ktin gi jong Blei try ngir khu fi ngin saya shem bala da fim don jakale chno piang so ba pila anwan shagi shakri jong Potternet hagi sngi try hagi por khatwei baje maulai nong kwar berkum ju ru hang ni Nongthymmai hagi por san baje janmi try ngir khu fi ngin saya shem fi gi sngi Khubor shibun amen